This day we call it a Good Friday. Ïa kane ka sngi la khot ïa ka ka Good Friday. But I want you to listen carefully. Hynrei nga kwah ïa phi phin shahshkor bha ïa kane. It is not about the day or the date or the year that is important. Kam dei eh na ka bynta jong ka sngi, u snem lane ka tarik, kita kiba long kiba donkam. Because there are people who take too importance to the date or to the day or the year. Namar don ki briew kiba shim kyrpang ïa ka sngi lane ka tarik lane u snem. But it's not about the day. Hynrei kam dei shaphang ka sngi. It's not about the year. Kam dei shaphang u snem. It's about the event that takes place. Ka dei shaphang ka jingjia kaba la jia. Can you say amen? Phi lah ban ong amen? Yes, of course, there is no word Good Friday written in the scripture. Hooid, ym don ruh ka kyntien Good Friday kaba la thoh ha ka Bible. But it doesn't matter. Hynrei kam pher. Remember, we should always remember that there are two types of doctrine. Ngi dei ban kynmaw barabor ba don ar jait ki jinghikai shong tynrai. And the doctrine is divided into two categories. Bad ïa ka jinghikai shong tynrai la phiah ha ki ar bynta. That is the major and the minor. Bad kata ka dei kaba kham kongsan bad ka bym da kham kongsan tam. Can you say amen? Phi lah ban ong amen? When it comes to the teaching, Ha kaba ïadei bad ki jinghikai, there are which falls under the major doctrine or the major teachings. Ka don ka jinghikai kaba hap ha kata ka jinghikai kaba kongsan tam. And there are the teachings which falls under the minor category. Bad don ruh ki jait jinghikai kiba hap ha kita ki jinghikai kiba bym da dei kiba kham kongsan tam. That is why Apostle Paul wrote in Romans chapter 14. Bad dei na kata ka daw u Apostol Paul u thoh ha ka shithi ka jong u sha ki nong Rom ka lynnong kaba 14. And he told the believer, Bad u ong ïa ki bangeit, yes, there are people who take more importance to a particular day. Hooid, don ki briew kiba shim kordor ïa kano kano ka sngi. So, but then Apostle Paul said, Hynrei u Apostol Paul u ong kumne, it's not about the day, Kam dei eh na ka bynta jong kano kano ka sngi. But it's about the Lord Jesus Christ. Hynrei ka dei kein shaphang U Trai Jisu Khrist. In Romans chapter 14, verse 5, he says, "One person esteem one day above another, another esteem every day alike. Let each be fully convinced in his own mind." Ha kane ka ktien jong U Blei ka ong kumne, uwei u kham ñiewkor ïa kawei ka sngi ban ïa kawei pat ka sngi, uwei pat te u ñiewkor ryngkat ïa ki sngi baroh. To long uwei pa uwei baroh ba la sngewkut nia skhem ha la ka jong ka jong ka jingmut hi. In other words, Apostle Paul is saying, you can choose. Ha kawei pat ka kyntien ngi lah ban ong ba u Apostol Paul u ong, phi lah ban jied. If you want to make this day a very special day, it's up to you. Lada phi kwah ban pynlong kyrpang ïa kane ka sngi, ka shong ha phi. But one thing we must understand, it is the event which is more important than the date or the year. Hynrei kawei kaba kongsan kaba phi dei ban sngewthuh, ka dei shaphang ka jingjia kein kaba kham donkam ban ïa ka sngi u snem lane ïa kano kano ka tarik. Some people, they go to the extreme and said, "We cannot have a service on Good Friday." Don ki briew kiba leit kham palat ha ka jingsngewthuh bad kiba ong ba ngim donkam ban don ïa kano kano ka jingshakri ha ka sngi Good Friday. Namar kane ka dei ka jait jingshakri jong ki briew ki bym tip ïa U Blei. You don't need to listen to that kind of teaching which is too extreme. Bad phim donkam ban sngap ïa kiba kum kita ki jait jinghikai kiba la long palat liam. And some people said, "On Good Friday, you must wear black clothes." Bad don ruh ki briew kiba ong ba ha ka sngi Good Friday phi dei ban phong ïong. Just like me. You know, as a husband, there's one thing that I cannot make decision, and that is the dress. Only my wife can make decision what I need to wear, what I should wear. So it is because of her that I'm wearing this black dress and this red tie. Okay? To, you cannot interpret it, ong ma nga. Dei tang ha ka riam ma ngam don bor ban rai. Rai na ka bynta ka riam dei beit i lok jong nga. Te ka daw mynta ka sngi ruh ngam tip ba nga hap phong ba ïong bad ba saw. Hynrei ka dei ka jing arrangement ka jong i. Praise the Lord. But doesn't matter, okay? Whether you wear white dress or pink dress or green dress or black dress or white dress, it doesn't matter. It is the heart of worship that matters. Hooid, kam pher eh phi phong ïa kano kano ka rong, phi lah ban phong kaba lieh, kaba saw, kaba pink, kaba jyrngam. Tang ba hynrei ka dei ka dohnud kaba kham kongsan. Can you say praise the Lord? Phi lah ban ong ïaroh ïa U Trai. So today I'm going to teach you from the book of Isaiah chapter 53. Bad mynta ka sngi ngan hikai ïa phi na ka kitab ka jong u Isaïah ka lynnong kaba 53. Since today we're going to take part from the Lord's communion. Bad namar ha kane ka sngi ngin ïashim bynta lang na ka jingkhawai niam jong ka miej ka jong U Trai. And this is very important as believers. Bad kane ka long kaba donkam kum ki bangeit. All the time we must remember to do this. Man la ka por ngi donkam ban leh ïa kane. Because this, by having the Lord's Supper or the Lord's Communion, we mean to do two things. Namar da kaba ngi shim bynta na ka miej ka jong U Trai, ka don ar tylli ki jingmut. We remind ourselves about what the Lord has done on the cross for us. Kawei ka long ba ngi pynkynmaw ïa lade ïa kaei kaba U Jisu u la leh na ka bynta jong ngi halor jong ka diengphna. Secondly, it is the power that is working through remembering what Christ has done for our life. Ka bor kaba trei lyngba jong kane ka jingkhawai niam ka jong U Trai. You know, when you do it with reverence in your heart, Bad haba ngi leh da kaba ngi burom ha ka dohnud, I believe that God will come and meet your needs. Nga ngeit ba U Blei un wan ïa kaban ïashem ïa ki jingleh ki jong ngi, ïa ki jingdonkam ki jong ngi. If you need healing in your body, I believe as you take part from the Lord's communion, you will receive healing. Lada phi donkam ïa ka jingpynkhiah ha ka met ka jong phi, katba phi dang shim bynta na ka miej jong U Trai, U Blei un ai ka jingpynkhiah ïa phi. And you will also receive miracle if you need miracle in your life. Bad phin ïoh pdiang ruh ïa ki kambah, lada phi donkam ïa ki kambah ha ka jingim ka jong phi. If you believe that, shout amen. Lada phi ngeit ïa kata, ong amen. Okay, lift your hand and say, "Praise the Lord." Rai ka kti ka jong phi bad ong ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. Now turn with me to the book of Isaiah chapter 53. Bad phai bad nga mynta na ka kitab jong u Isaïah, ka lynnong kaba 53. During the time when Isaiah prophesied these words, Nyngkong eh nga kwah ba phin sngewthuh ïa kane kawei, ba ha ka por kaba u Isaïah u ïathuh lypa ïa kine ki kyntien. It was more than 300 years before Jesus stepped foot on this planet Earth. Ka la long kein palat ïa ka 300 snem hashwa ba u Jisu un ïoh kjat halor jong kane ka khyndew. So I imagine when Isaiah spoke these words, Te nga shu mutdur ha ka por kaba u Isaïah u kren ïa kine ki kyntien. It may not make sense to the listener. Lehse kam wanrah ïa kano kano ka jingsngewthuh ïa ki nongïohsngew. And maybe even Isaiah could not fully understand the words that he's speaking. Lehse ruh u Isaïah um shym la lah ban peiphang ïa kaei kaba u kren ïa ki kyntien ki jong u. But we thank God, whatever God spoke through his Spirit, it is always true and it always come to pass. Hynrei ngi ainguh ïa U Blei ïa kaei kaba U Blei u kren lyngba u Mynsiem Bakhuid u jong u, barabor ka wan urlong. That is why we should always believe prophecies. Dei na kata ka daw ngi dei barabor ban ngeit ïa ki jingïathuhlypa. Whatever is written in this book is true. Kano kano kaba la thoh ha kane ka kitab ki long kiba shisha. The Bible tells us about the second coming of Jesus Christ. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ruh ïa ngi shaphang ka jingwan arsien ka jong U Jisu Khrist. This has not yet take place. Kane ka dei kaba ym pat shym la jia. But we must firmly believe because every word from God is true. Hynrei ngi dei ban sngewskhem bad ngeit ba baroh kaba la kren ka dei kaba shisha. Can you say amen? Phi lah ban ong amen. We should believe with all of our heart whatever prophecies that has been laid down in this written word. Bad ngi dei ruh ban ngeit ïa baroh ki jingïathuhlypa kiba la thoh ha kane ka kitab. Now let's go to verse 1 of chapter 53. Te mynta ngin leit ban pule ka dkhot kaba nyngkong jong kane ka lynnong kaba 53. It says, "Who has believed our report, and to whom has the arm of the Lord been revealed?" Bad ka ktien jong U Blei ka ong kumne, uei uba la ngeit ïa ka jingpynbna jong ngi, bad hano la pynpaw ïa ka ksangti U Trai. And this is a word of prophecy about Jesus Christ. Bad kane ka dei ka kyntien ïathuhlypa na ka bynta jong U Jisu Khrist. First of all, Isaiah saw that no one believed the works of Jesus. Bad nyngkong eh u Isaïah u la ïohi ba yn ym don ba ngeit ïa kiei kiei ïa U Jisu. And exactly according to what Isaiah prophesied, it really happened. Bad shisha kumba la thoh da u Isaïah, bad kumba la ïathuhlypa da u, ka jia shisha. Because when Jesus was on this earth, Namar ba haba U Jisu u don ha kane ka pyrthei, there are many people who choose not to believe in Jesus. Don shibun bah ki briew ki bym shym la ngeit bad kiba jied ban ym ngeit ïa U Jisu. Yes, we've seen people like Jairus. Hooid, ngi i ïa u briew kum u Jairus. We've seen people like the Canaanite woman. Ngi ïohi ïa ka briew kaba kum ka nong Kanaan. We've seen people like a woman who have the issue of blood for 12 years. Ngi la ïohi ruh ïa ka briew kaba kum kane ka kynthei kaba pang mih snam la kumba 12 snem. Yes, there are many who believe in the Lord Jesus, but the majority of the Jews during those time, they choose not to believe in Jesus. Hooid, don katto katne kiba ngeit ïa U Jisu, hynrei kiba kham bun na kata ka por na ki Jiw kim shym la ngeit ïa U Jisu. That is why in the Gospel of John, chapter 12, verse 37, Dei na kata ka daw ka Gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 12 ka dkhot kaba 37. The Bible tells us that although he had done so many signs before them, they did not believe in him. Hooid, wat la U Jisu u la leh shibun ki dak khlak bad ki kam bah, hynrei kim shym la lah ban ngeit ïa u. Let me tell you, even today, Shah ban ong ïa phi ba wat ha kine ki sngi, wat ha kine ki sngi jong ngi, there are still so many people who choose not to believe in Jesus Christ. Dang don shibun bah ki briew kiba jied ban ym ngeit ha U Jisu Khrist. I thank God for each one of you who have come to this place. Nga ainguh ïa U Blei na ka bynta jong phi baroh kiba la wan sha kane ka jaka. I know you come here with faith in your heart. Nga tip ba phi wan shane da ka jingngeit ïa ka dohnud jong phi. You worship with faith in your heart. Phi mane ïa U Blei ryngkat bad ka jingngeit ïa ka dohnud jong phi. Though you haven't seen what Jesus has really done on the cross, but you believe whatever the scripture says. Wat lada phim lah ban ïohi ïa kaei kaba U Jisu u la leh halor jong ka diengphna, hynrei phi la lah ban ngeit ha ka dohnud ka jong phi. There are so many people who are like Thomas, Don shibun bah ki briew kiba long kum u Thomas, who choose not to believe because they haven't seen with their physical eyes. Ki bym shym la lah ban ngeit namar ba kim lah ban ïohi da la ka jong ka khmat doh jong ki. But then Jesus told Thomas and the rest of the disciples, "Blessed are those who haven't seen but yet believe." Hynrei U Jisu u ong sha u Thomas bad sha ki synran ki jong u, long ba la kyrkhu ïa kita ki bym shym la lah ban ïohi, hynrei pat ki ngeit. Can you say hallelujah? Lah ban ong hallelujah. Though we haven't seen with our physical eyes, yet we believe 100% what Christ has done on the cross for us. Wat lada ngim lah ban ïohi da la ka jong ka khmat ka jong ngi, hynrei ngi ngeit da ka dohnud ka jong ngi 100 na ka 100 ïa kaei kaba U Jisu u la leh halor jong ka diengphna. So according to the word of Jesus, you are blessed. Te katkum ki kyntien ki jong U Jisu, phi la long kein kiba la kyrkhu. Because you choose to believe. Namar phi jied ban ngeit. Can you say hallelujah? Lah ban ong hallelujah. Say, "I believe." Ong nga ngeit. Lift your hand and say, "I believe." Phi lah ban rah ki kti bad ong nga ngeit. To ngin ong da ka Khasi, ong nga ngeit. Nga ngeit. Hallelujah. Hallelujah. Do you know what the Bible says? Phi tip kaei kaba ka ktien jong U Blei ka ong? Without faith, it is impossible to please God. Khlem ka jingngeit ngim lah ban pynsngewbha ïa U Blei. And today, when we partake from the Lord's communion, Bad mynta ba ngi shim bynta na ka miet ka jong U Trai, we should never allow any doubt in our mind. Ngim dei ban shah ïa kano kano ka jingartatien ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. As we remember what Christ has done for us, Katba ngi dang kynmaw ïa kaei kaba U Khrist u la dep leh na ka bynta jong ngi. Let's also believe believe in the power of the cross of Jesus Christ. To ngin wan ban ngeit ruh ïa ka bor jong ka diengphna kaba U Jisu u la dep leh. If you need healing in your body, Lada phi donkam ïa ka jingpynkhiah ha ka met ka jong phi. If you believe today you're going to receive healing, you will receive healing. Lada phi ngeit ba mynta ka sngi phin ïoh pdiang ïa ka jingpynkhiah, phin ïoh pdiang shisha ïa ka jingpynkhiah. Because faith is like an open door for God to come inside of us. Namar ka jingngeit ka long kum ka jingkhang kaba la plie ba kiei kiei kin wan shapoh jong ngi. But when we look at the people during the times of Jesus, Bad hynrei lada ngi peit ïa ki briew ha ka por ka jong U Jisu. Though Jesus has done many signs and wonders, Wat la U Jisu u la leh shibun ki kam phylla bad ki kam bah. Still, they choose not to believe in him. Pynban ki la jied ban ym ngeit ïa u. But today, I encourage all of us today. Hynrei mynta ka sngi nga kyntu ïa phi iwei pa iwei baroh. I know the Lord has done so many good things in our life. Nga tip ba U Blei u la leh shibun kiei kiei kiba bha ha ka jingim ka jong phi. The fact that we can breathe and still be alive today is because of the goodness of God. Ïa ka jingshisha ba ngi dang lah ban ring bad pynhiar mynsiem haduh kat kane ka sngi ka dei na ka daw jong ka jingbha ka jong U Blei. Let's continue to believe in the goodness of God. To ngin leit ban bteng ban ngeit ïa ka jingbha ka jong U Blei. So that is the first thing. Kata ka dei kaba nyngkong. Now let's read verse 2. Bad mynta ngin leit kaban phai dkhot ba ar. According to this prophecy, he shall grow up before him as a tender plant and as a root out of dry ground. He has no form of comeliness, and when we see him, there is no beauty that we should desire him. Naba u mih noh ha khmat jong u kum u jingthung ba dang lung, bad kum u thied na ka dur khiang. Um don dur lymne jingitynnad, te haba ngi ïohi u ym don ka jingbhabriew ba ngin i bha ïa u. The second thing that happened to Jesus is he lost his beauty. Kaba ar kaba la jia ïa u Jisu ka long ba u la duh noh ïa kata ka jingbhabriew ka jong u. Actually, he was supposed to be called the Rose of Sharon. Ha ka jingshisha la dei ban khot ïa u u tiew kulap jong ka Sharon. He's supposed to be called the beautiful lily of the valleys. La dei ban khot ruh ïa u ha ka jingshisha u syntiew lily jong ka ri them. Because he was full of the glory of God. Namar la pyndap ïa u da ka burom ka jong U Blei. But then when Christ take the place of all of us, Hynrei haba u Jisu u la hap ban shim ïa ka jaka jong nga bad jong phi baroh. He lost all the beauty. U la duh noh ïa ka jingitynnad ka jong u baroh. There was nothing beauty in the face of Jesus when he took your sin and my sin. Ym don shuh ka jingibha ïa ka dur khmat ka jong u Jisu ha ka por kaba u la shim ïa ka pop ka jong nga bad jong phi. The fact that you look beautiful today is because Jesus took all of our ugliness upon himself. Ka jingshisha ba baroh ngi itynnad ha kane ka sngi ka long kein na ka daw ba u Jisu u la shim noh ïa ki jingsniew dur ki jong ngi baroh halor ha lade ïa ka diengphna. Nobody wants to look at Jesus while he was carrying the cross to Mount Calvary. Ym don mano mano ba treh ban peit ïa u Jisu katba u dang bah ïa ka diengphna sha u lum Kalbari. He lost all of the beauty. U la duh noh ïa ka jingitynnad baroh. That was the second thing. Kata ka dei kaba ar. And the third thing, Bad kaba lai. He faced rejection. U la shah kyntait beiñ ïa u. He was rejected by men. U la shah kyntait beiñ da ki briew. Let us read verse 3. Te leit ban pule ka dkhot kaba lai. He is despised and rejected by men. U la long ba la ibeiñ bad ba la kyntait da ki briew. He was rejected by men. La ibeiñ bad la kyntait beiñ ïa u da ki briew. You know, if you read Luke chapter 23, verse 13 to 23. Bad lada phi pule ka lynnong u Lukas ka lynnong kaba 23, verse 13 to 23. 23, ka dkhot kaba 13 haduh kaba 23. You will see the story when Jesus was about to be hung on the cross. Phin shem kein ïa ka jingithuh shaphang u Jisu hashwa ba yn sahnarphna noh ïa u. The religious leaders brought Jesus in front of the governor, in front of Pilate. Bad kine ki riewniam ki la wallam ïa u Jisu ha khmat jong u Pilat, uba long u lat ha kata ka por. The chief priest brought before him so that he can crucify Jesus. U rangbah lyngdoh u la wallam ha khmat jong u khnang ba un sahnarphna ïa u Jisu. But then when Pilate began to investigate about the life of Jesus, Hynrei haba u Pilat u la pyrshang ïa kaban ïit bniah shaphang ka jingim ka jong u Jisu. He said, "I have found no fault in this man. U ong, ngam shym la shem ïa kano kano kaba bakla ha une u briew. I found no fault on this man." Ngam shym la shem ïa kano kano kaba bakla ha une u briew. He said, "I will just chastise him and then I will let him go." U ong, ngan shu pynshitom ïa u hynrei bad ngan pyllait noh ïa u. But then the religious people, the religious leader says, "No, you must crucify him. You must crucify him." Hynrei kine ki riewniam pat ki ong, em, dei ba yn sahnarphna ïa u. And when he sent to Herod, even Herod, when he examined Jesus, he find no fault on Jesus. Bad haba la wallam pat ïa u sha u Herod, wat u Herod ruh um shym la shem ïa kano kano kaba duna ha u Jisu. You see, this is one of the very good thing about Jesus. Phi i, kane ka long kaba sngewsynei shaphang ïa u Jisu. Though he was surrounded by many accuser, Wat la ker tawiar ïa u da ki nongbudui ki jong u baroh. But all of those accuser cannot find fault on Jesus. Hynrei baroh kita ki nongmudui ki jong u kim shym la shem kano kano kaba bakla na u Jisu. Can you say hallelujah? Phi lah ban ong hallelujah. I pray that this character of Jesus be upon each and every one of us. Nga duwai ruh ba kane ka jinglong jong u Jisu kan long ha ngi iwei pa iwei baroh. Sometimes people will accuse falsely of the things that we haven't done. Bad teng teng ngin shah kynnoh beiñ bad shah mudui beiñ da kiei kiei kiba ngim shym la leh. But we must remember that Jesus also suffered this kind of rejection while he was still on this earth. Hynrei kynmaw ba u Jisu u la dep ïaid lyngba ïa kaba kum kane ka jingshah shitom ha ka por kaba u dang ïaid ïa kane ka pyrthei. And then, you know, Pilate finally decided to release one criminal. He said, "Today I'm supposed to release one criminal during this Passover feast." Bad ha ba kum kata ka por jong ka jingkhawai jong ka niam jong ka jinglait, la dei ban pyllait ïa uno uno u nongkam sniew. So Pilate said, "Whom shall I release? Shall I release Barabbas or shall I release Jesus?" Bad u Pilat u la ong ïa kane ka kyntien, ïa no keiñ ngan pyllait im, ïa u Jisu lane ïa u Barnabas? You know, Barabbas was a murderer. U Barnabas u dei u nongpynïap briew. He was a great criminal. U long u nongkam sniew ba khraw. He's done a lot of harm to the people. U la leh sniew shibun ïa ki briew. That is why he was in prison. Dei na kata ka daw la hap ban set byndi ïa u. You know, Pilate brought Barabbas so that they will think twice whom they shall release. Bad u Pilat u la wallam ïa u Barnabas ha khmat khnang ba kin pyrkhat biang sa shisien. But then when Barabbas and Jesus stood in front of the people, Bad hynrei haba u Barnabas u la ïeng ha khmat jong ki briew, the people reject Jesus and they accept Barabbas. Bad ki briew ki la kyntait noh ïa u Jisu, hynrei ki la pdiang ïa u Barnabas. And they demand that Pilate release Barabbas and crucify Jesus. Ki la dawa ruh ba yn sahnarphna ïa u Jisu bad ban pyllait ïa u Barnabas. You know, when I read about this story, Bad haba nga pule kane ka jingïathuhkhana, I don't know how Barabbas would feel on that day. Ngam tip kaei keiñ kaba u Barnabas un sngew ha katu ka sngi. He should die. Ka sngi kaba u la dei ban ïap. Because of what he has done in his life. Na ka bynta kaei kaba u la leh ha ka jingim ka jong u. But instead he received freedom. Hynrei pynban u la laitluid. Because of Jesus. Na ka daw ka jong u Jisu. Let me remind you today. Shah ba ngan pynkynmaw ïa phi mynta ka sngi. This Barabbas is also you and me. Une u Barnabas u dei ruh ma nga bad ma phi. We're supposed to die. Ngi la dei ban ïap. The wages of sin is death, the scripture says. Ka bainong jong ka pop ka long ka jingïap, ong ka ktien ka jong U Blei. We're supposed to face penalty because of our shortcoming. Ngi la dei ban shah pynshitom na ka daw jong ka jingduna bad ka jingbakla ka jong ngi. But then Jesus took our place. Hynrei u Jisu la hap ban shim ïa kane ka bynta. He was rejected. so that you and I can be accepted. La kyntait beiñ ïa u khnang ba yn pdiang ïa ngi. That is why today, as we partake from the Lord's communion, Dei na kata ka daw ha kane ka sngi katba ngi dang ïashim bynta na ka miet ka jong U Trai, you must remember that Jesus took your place. Ngi dei ban kynmaw ïa kane kawei ba U Jisu u la dep shim ïa ka bynta ka jong ngi. There are lots of sin that we have committed in our life. Don shibun bah ki pop kiba ngi la leh ha ka jingim ka jong ngi. And we're supposed to die because of those sin. Bad ngi la dei hok ban ïap na ka daw jong ki pop ki jong ngi. But now we have hope for eternal life. Hynrei mynta pat ngi don ïa ka jingkyrmen na bynta ka jingim kaba bymjukut. We have hope that one day we will be with our heavenly Father in heaven. Ngi don ïa ka jingkyrmen ba kawei ka sngi ngin long ryngkat bad U Kpa u jong ngi ha bneng. How can we have such hope? Kumno ngin lah ban don ïa ba kat kata ka jingkyrmen? It's all because Jesus was rejected so you and I can be accepted. Ka daw baroh ka dei namar ba la kyntait ïa U Jisu khnang ba yn pdiang ei ïa ngi. Can you say hallelujah? Phi lah ban ong hallelujah. Today I want to remind that you have been accepted by God the Father. Bad mynta nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ba la pdiang ïa phi sha U Kpa. You have been set free, just as Barabbas was set free on that day. La pyllait luid ïa phi kumba la pyllait luid ïa u Barabbas ha kata ka sngi. And you are no longer a slave to sin or a slave to Satan. Phim long shuh kin ki mraw jong ka pop lane jong u Soitan. And you are free because of Jesus. Hynrei la pyllait im ïa phi bad phi la long kiba laitluid na ka daw jong U Jisu. Can you say hallelujah? Phi lah ban ong hallelujah. Will you accept that you are free? Hato phin pdiang mo ba phi la long kiba laitluid? Maybe at first Barabbas could not believe this. Lehse kaba nyngkong u Barabbas um lah ban ngeit ïa kane. What kind of judgment is this? Kaba kum kano kata ka jingbishar kaba long kumne? How can I be set free? Kumno ma nga nga lah ban laitluid? But then he was set free. Hynrei la pyllait luid ïa u. The same thing if you ask that question. Kajuh ruh lada phi kylli ïa kane kajuh ka jingkylli. How can I be set free? Kumno nga lah ban laitluid? It is because Jesus took your place. Ka dei namar ba U Jisu u la dep shim ïa ka jaka ka jong ngi. And we should keep on reminding ourselves about this. Bad ngi dei ban pynkynmaw ïa lade barabor shaphang kane. Let this message humble us. Ai ba kane ka khubor kan pynrit ïa ngi. It's not because of us. Kam dei namar jong ngi. It's because of what Christ has done for us. Hynrei ka dei namar jong kaei kaba U Jisu u la dep leh halor jong ka diengphna. Can you say hallelujah? Phi lah ban ong hallelujah. None of us can boast about the good thing that we can do in our life. Ym don iwei ruh na pdeng jong ngi ba lah ban sngew sarong ïa kano kano ka jingbha kaba ngi leh ha ka jingim. Because we are saved not by our good works. Namar la pynim ïa ngi ym da ki kam babha jong ngi. We are saved by grace. Hynrei la pynim ïa ngi da ka jingaiei ka jong U Blei. And this wonderful grace come from the Lord Jesus Christ. Bad kane ka jingaiei kaba phylla ka wan tang na U Jisu Khrist. It comes when Jesus took our sin upon himself. Ka wan keiñ mynba U Jisu u la shim noh ïa ki pop ki jong ngi halor jong u ha ka diengphna. That is why no matter what you have done in your past life, Dei na kata ka daw kam pher kaei kaba phi la leh ha ka jingim kaba la leit ka jong phi. You may feel that you may be the worst sinners of all. Phi lah ban sngew ba phi long ki nongpop kiba sniew tam. People may condemn you. Ki briew ki lah ban pynrem jur ïa phi. But I want you to remember that God accepts you. Hynrei nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ba U Blei u pdiang sngewbha ïa phi. The reason you are accepted by God is because of Jesus Christ. Ka daw ba U Blei u pdiang sngewbha ïa phi ka long keiñ namar U Jisu Khrist. Can you say hallelujah? Phi lah ban ong hallelujah. I believe all of us will receive this freedom today. Nga ngeit ba baroh na pdeng jong ngi ngin pdiang ïa kane ka jingpyllait luid ha kane ka sngi. If you feel you are bound by the forces of evil spirit, Lada phi sngew ba phi la shah teh shah khum da ki bor jong ka jingdum bad jong ki mynsiem basniew. And if you feel you have no freedom to do the will of God, Bad lada phi sngew ba phim don ka jinglaitluid ban leh ïa ka mon ka jong U Blei. And if you feel you have no liberty to serve the Lord Jesus, Bad lada phi sngew ba phim don ka jinglaitluid ban shakri ïa U Jisu. Today is the day the Lord will set you free. Mynta ka sngi ka dei ka sngi ba U Blei un pyllait luid ïa phi. Because it is not because of you. Namar kam dei namar jong phi. It's not because of what you've done. Kam dei namar ki jingleh ki jong phi. Or because of what you can do. Lane ïa kita kiba phin lah ban leh. It's all because of what Christ has done on the cross. Hynrei ka dei baroh namar kaei kaba U Jisu la dep leh halor jong ka diengphna. Lift your hand and say, "Praise the Lord." Rai ki kti ki jong phi bad ong ïaroh ïa U Trai. Say it one more time, "Praise the Lord." Ong sa shisien ïaroh ïa U Trai. And because of Jesus, Bad namar jong U Jisu, all of your past sin have been washed away. Baroh ki pop ki jong ngi kiba la rim la sait khuid ïa ki da ka snam ka jong U Jisu. According to the Bible, Katkum ka Bible, you have been clothed with the righteousness of Christ. La pynkup ïa ngi kein da ka jaiñkup jong ka hok ka jong U Jisu Khrist. You know, when God the Father look at each one of us, Haba U Blei U Kpa u peit sha nga bad sha phi iwei pa iwei baroh, He no longer see our righteousness. Um shym la ïohi shuh ïa ngi ïa ki hok ki jong ngi. Because our righteousness has become like a filthy rags before God. Namar ki hok ki jong ngi ki la kylla long kum ki jaiñjot ha khmat jong U Blei. But when God the Father look at us, Bad hynrei ba U Blei U Kpa u peit sha ngi, He can see the righteousness of His own Son, Jesus Christ. U ïohi ïa ka jaiñkup jong ka hok ka jong U Khun u jong u, U Jisu Khrist. Therefore, now you can call yourself a righteous one. Dei na kata ka daw ngi dei ngi lah ban khot ïa lade mynta ba ngi long kiba hok. How many of you, you have the boldness to say that you are righteous? Katno ngut na pdeng jong phi, phi don ïa kane ka jingshlur ban ong ba ngi long kiba hok? Sometimes we are afraid to say that I am righteous. Teng teng ngi sngew sheptieng ban ong nga long kaba hok. Because Satan used to remind us of our shortcoming. Namar ba u Soitan barabor un pynkynmaw beit ïa ngi ïa ki jingbakla bad ki jingduna ki jong ngi. But I want you to understand, it's not because of our righteousness that we are made righteous. Hynrei kwah ïa phi ba phin sngewthuh ïa kane kawei, kam dei na ka daw jong ka hok ka jong ngi. But because of the righteousness of Christ. Hynrei ka daw ka dei namar jong ka hok ka jong U Jisu Khrist. If you don't believe that you are righteous, that means you don't believe that you are going to inherit eternal life. Bad lada phim lah ban ngeit ïa kane ka hok ka jong U Jisu Khrist, ka mut phin ym lah hi ruh ban ngeit ba phi la ïoh ïa ka jingim bymjukut. Because only those who are clothed with righteousness, they can enter eternal life. Namar dei tang kita kein kiba la dep pynkup da ka hok ka jong U Jisu Khrist, kita kin ïoh ban rung sha ka jingim bymjukut. Only the righteous one can enter eternal life. Dei tang kita kiba hok kiba lah ban leit sha bymjukut, sha ka jingim bymjukut. Because of Christ, Namar jong U Khrist, now we have hope for eternal life. Mynta ngi don ïa ka jingkyrmen na ka bynta ka jingim bymjukut. Our permanent place is heaven. Ka jaka kaba shongneh ka jong ngi ka long kein ha bneng. This place here is temporary. Kane ka jaka hangne kaba ngi im ka long kaba tang shipor. We are just passing through. Ngi shu ïaid lyngba nangne. We are just like a pilgrim. Ngi long tang kum ki nongïaid pilgrim. We are just passing through this earth. Ngi shu ïaid lynti ïa kane ka pyrthei. But our permanent place is in heaven. Hynrei ka jaka shongneh ka jong ngi ka long ha bneng. Jesus said, "Do not worry. U Jisu u ong, wat khuslai. I will walk ahead of you. Ngan leit ma nga shuwa jong phi. I will go and prepare a place for you." Ngan leit ban pynkhreh ïa ka jaka na ka bynta jong phi. And right now, Jesus is preparing a beautiful place for us. Bad ïa mynta hi U Jisu u dang pynkhreh ïa ka jaka kaba itynnad haduh katta katta na ka bynta jong ngi. How many of you are ready to enter into that beautiful house that God, Jesus Christ, has constructed for us? Katno ngut na pdeng jong phi phi la long la kloi ban rung sha kata ka jaka shongneh kaba U Jisu u la pynkhreh na ka bynta jong ngi? You don't have to do anything. Phim donkam ban leh ei ei ruh. You just have to humble yourself Phi donkam tang ban pynrit ïa lade. and submit yourself to God Bad ban pyndem ïa lade sha U Blei. and believe with all of your heart. Bad ban ngeit da ka dohnud jong phi baroh. By doing that, you will be clothed with the righteousness of Christ. Bad da kaba phi leh kumta, yn pynkup ïa phi da ka hok ka jong U Jisu Khrist. Remember, you have been accepted by God. Kynmaw ba U Blei u la pdiang sngewbha ïa phi. Do not look at your weaknesses. Wat peit shuh sha ki jingtlot jong phi. Look at the grace of Jesus Christ. Peit sha ka jingaiei ka jong U Jisu Khrist. That is why the grace of Jesus is a marvelous grace. Dei na kata ka daw ka jingaiei ka jong U Jisu Khrist ka long kaba phylla haduh katta katta. You know, the song Amazing Grace was composed by one man who was a human trader. Bad ïa kane ka jingrwai Jingaiei Blei la thoh da uwei u briew by the name John Newton. John Newton. He composed this song after he received the love of Christ. U la thoh ïa kane ka jingrwai hadien ba u la ïoh pdiang ïa ka jingïeit ka jong u Jisu Khrist. Though he understand he was a worse sinners, Wat lada u sngewthuh ba u la long u nongpop uba khraw tam. But the moment he humbled himself before Christ, Hynrei pynban ka khyllipmat kaba u pynrit ïa lade ha khmat jong u Jisu. He received this amazing grace in his life. U ïoh pdiang ïa kane ka jingai ei kaba phylla na u Jisu Khrist. That set his spirit free. Kaba pyllait luid ïa ka mynsiem jong u. That is why the grace of Jesus is so amazing. Dei na kata ka daw ka jingai ei ka jong u Jisu ka long kaba khraw haduh katta katta. Hallelujah. Hallelujah. Can you say hallelujah? Phi lah ban ong hallelujah? Say it one more time, hallelujah. Ong kham jam hallelujah. And in verse 3, it continued to say, he was a man of sorrows and acquainted with grief. Point number 4, I want you to write this down. Jesus experienced tremendous grief and sorrow when he took the cross. Shisha u la bah ïa ka jingkhuslai ka jong ngi, bad u la kit ïa ka jingsngewsih ka jong ngi. Really, Jesus has taken all of our sorrow upon himself. Shisha u Jisu u la shim noh ïa ka jingkhuslai bad ka jingsngewsih ka jong ngi ha u ha lade hi. He was called the man of sorrows. La khot ïa u u briew jong ka jingsngewsih. He has not done anything wrong. Um shym la leh kaei kaei kaba bakla. He was called the man of sorrow. Hynrei pynban la khot ïa u u briew jong ka jingsngewsih. The reason is because he took all of our sorrow upon himself. Ka daw baroh ka dei namar ba u la shim noh ïa ka jingsngewsih ka jong ngi ha lade hi. You know, John chapter 1, verse 10 to 11 says, Ïoannis ka lynnong banyngkong 10:11 ka dkhot ka ong. He was in the world. U la long keiñ ha ka pyrthei. And the world was made through him. Bad ka pyrthei, ïa ka pyrthei la thaw da u. But the world did not know him. Hynrei ka pyrthei kam shym la ithuh ïa u. He came to his own. U la wan sha la ki jong. And his own did not receive him. Hynrei kita kiba long ki la ki jong kim shym la pdiang ïa u. Because of this reason, he was filled with sorrow. Bad dei na kane ka daw la pyndap ïa u da ka jingsngewsih. There are times when Jesus looked at the people in Jerusalem, tears come out from his eyes. Don ka por kaba U Blei, u Jisu u peit ïa ki briew hapoh Jerusalem, u jaw tang da ki ummat. And when he looked at people of this world that is bound by sin and by the devil, Bad haba u peit ïa ki briew kane ka pyrthei kiba la shah teh shah khum da ka pop bad da u Soitan. His heart was filled with sorrow. Ka dohnud ka jong u ka la dap da ka jingsngewsih. And when Jesus looked at the family being destroyed by the enemy, Bad haba u Jisu u peit ïa ki longïing longsem kiba la shah pynjot pynpra da u nongshun. He was filled with sorrow. La pyndap ïa u da ka jingsngewsih. And there are many broken heart people all around him. Bad don shibun bah ki briew kiba pait dohnud sawdong jong u. He was filled with sorrow. La pyndap ïa u da ka jingsngewsih. Because he knew that he's supposed to take all of their sorrow upon himself. Namar u tip ïa kane kawei ba u hap ban shim lut ïa kine ki jingsngewsih baroh ha lade. Because nobody can take the sorrow of mankind upon themselves. Namar ym don mano mano ba lah ban kit ïa ka jingsngewsih jongno jongno ha lade. Only Jesus can take our sorrow. Hynrei dei tang u Jisu ba lah ban kit lut ïa ka jingsngewsih ka jong ngi. That is why in Mark chapter 14, verse 32 to 34, Dei na kata ka daw Markos ka lynnong ba 14, 32 bad 34 ka dkhot. The Bible tells us when Jesus entered the Garden of Gethsemane, Ka ktien ka jong U Blei ka ong ba haba u Jisu u la rung sha ka kper Gethsemane. He said to his disciples, U la ong ha ki synran, "Sit here while I pray." To ïa shong hangne ma phi katba nga dang leit ban duwai. And then he took Peter, James, and John. Bad u la shim ïa u Petros, u Jakob bad u Ïoannis. And he began to be in trouble. Bad u la sdang ïa ka ban sngew shipa. And deeply distressed. Bad u la sngew dukha haduh katta katta. Then he said to the disciple, Bad u la ong sha ki synran. He said to the disciple, "My soul is exceedingly sorrowful, even to death." Bad u la ong ba ka mynsiem ka jong nga ka la traiñ ha ka poh jong nga wat haduh ka ban ïap. My soul is exceedingly sorrowful, even to death. Ka mynsiem ka jong nga ka pisa ka lynga wat shaduh ka jingïap. Why did Jesus went through all these things? Balei ba U Jisu u hap ban ïaid lynti kine kiei kiei? So that you and I can be free from all kinds of sorrow. Ka dei kein khnang ba ma nga bad ma phi ngi dei ban ïoh, ba ngin ïoh pdiang, ba ngin ïoh ban laitluid na ka jingsngewsih baroh. Hallelujah. Hallelujah. How many of you are bound by the spirit of depression? Katno ngut na pdeng jong phi phi la shah teh ha ki mynsiem jong ka jingsngewnoh mynsiem? And you are depressed because of the situation that is happening around you and your family. Bad phi noh mynsiem ïa kiei kiei kiba jia sawdong ka jingim bad ka longïing longsem jong phi. Today I want to remind you that you do not have to carry all of those sorrow upon yourself. Bad mynta ka sngi nga kwah pynkynmaw ïa phi ba phim donkam ban kit ïa kita ki jingsngewsih bad ïa ki jingnoh mynsiem ha lade hi. Because Jesus already took it upon himself. Namar U Jisu u la dep shim ïa kita baroh ha lade hi. Even before going to the cross, Wat shuwa ba un kiew ha ka diengphna, Jesus invite people, he says, "Come to me, everyone who are heavy and laden, I will give you rest." U Jisu u khot sngewbha ïa baroh, u ong, wan phi sha nga kiba thait bad kiba khia ka jingkit, ngan ai phi ka jingjahthait. And I don't know how many of you, you feel you are filled with heavy burden in your heart and in your mind. Ngam tip katno ngut na pdeng jong phi la pyndap ïa phi da ka jingsngewkhia ha ka dohnud bad ka jingmut jingpyrkhat jong phi. As you come to the Lord Jesus just as you are today, Bad katba phi dang wan sha U Jisu kumba phi hi phi long, today before you depart from this place, you will be set free from all sorrow. Bad mynta katba phi mih na kane ka jaka, yn pyllait luid ïa phi na ka jingsngewsih bad na ka jingnoh mynsiem jong phi. What you need to do is just throw all of your burdens at the feet of Jesus. Kaei kaba phi donkam ban leh ba ka dei ban bret noh kein ïa ki jingkit ba khia jong phi ha ki kjat ki jong U Jisu. You don't have to carry upon yourself. Phim donkam ban kit ïa kita baroh ha lade hi. Jesus already took upon himself. U Jisu u la dep shim lut ïa kita baroh ha lade hi. That is what the scripture says. Kata ka dei kaei kaba ka ktien jong U Blei ka ong. That is why today, Dei na kata ka daw mynta ka sngi, before we partake from the Lord's table, shuwa ba ngin shim bynta na ka miej jong U Trai, let us remember that Jesus took upon himself all of our sorrow. To ngin kynmaw ïa kawei ba U Jisu u la dep shim lut ha lade ïa ki jingsngewsih jong ngi baroh. He took upon himself all of our problems. U la shim lut ïa ki jingeh ki jong ngi ha u hi ha lade baroh. All of our heartache, Jesus took it upon himself. Baroh ïa ki jingpang mynsiem bad dohnud jong ngi, U Jisu u la dep shim lut ïa ki. You just need to come to Jesus by faith. Ngi donkam ban wan sha U Jisu tang da ka jingngeit. Let me tell you, if you do it by faith, you will really experience the freedom in your heart. Shah ba ngan ong ïa phi ba lada phi leh ïa kata da ka jingngeit, phin da mad shisha ïa ka jingpyllait luid ka jong U Trai ha ka jingim ka jong phi. I remember years ago, Nga kynmaw khyndiat snem mynshuwa, when the Lord took my dad away. Haba U Blei u la wan shim noh ïa i pa jong nga. And you know, the most depressed person is my mom. Bad itai ba noh mynsiem tam ha ka ïing ka jong ngi dei i mei jong nga. After weeks where everybody left, Hadien da ki taïew, haba baroh ki la leit phai lut, nobody comes to comfort her anymore. Ym don shuh kein kita ki briew kiban wan pyntngen ïa i barabor. And when she was left alone, I la shah ïeh marwei. She feels so heavy burden in her mind. I la sngewkhia ka mynsiem ha ka jingmut jingpyrkhat jong i. Because of what happened to the family. Na ka daw jong kaei kaei kaba la jia ha ka ïing ka sem. You know, the Lord has taken our dad away. U Blei u la shim noh ïa i pa jong ngi sha lade hi. And not just that, in our family we have problems. Bad ym tang kata, hynrei ngi don ruh shibun ki jingeh ha ka longïing longsem. And my dad left my mom with lots of debt to pay. Bad i pa i jong ngi i la ïeh noh ryngkat bad i mei jong ngi ïa ka ram kaba bun ba i hap ban siew. And she began to think about this and how can she pay, you know, who will help her regarding this payment. Bad i la sdang ban pyrkhat ïa kane bad i la shu pyrkhat khuslai kumno bad mano ban wan ban siew ïa kane ka ram kaba khraw haduh kane kane. And sometimes she could not sleep because of the situation. Bad bun bun ki por im lah ban ïohthiah na ka daw jong kine ki jingjia. But then my mom learned one thing. Hynrei i mei jong nga i nang ïa kane kawei. And that is to cast all of her burden upon Jesus. Bad kata kein ka long ban bret ïa ki jingkit ha U Jisu. Every time she feels depressed, Man la ka por kaba i noh mynsiem. When you look at her face, you can notice her depression. Haba phi peit ïa ka dur khmat jong i, phi ithuh ïa ka jingnoh diaw ka jong i. But every time when she feels depressed, Bad hynrei ha ka por kaba i noh mynsiem, she will go alone to the garden. In leit marwei sha ka kper. She will pour out her hearts to the Lord. In theh ka dohnud ka jong i bad U Trai. She will cast all of her burden upon the feet of Jesus. In bret noh ïa ka jingkit kaba khia jong i baroh ki kjat ki jong U Jisu. After hours of praying, Bad hadien jong ka jingduwai kaba da ki kynta. When she come out of that garden, Bad haba i la wan phai pat na kata ka kper. When you look at her face, you will see the glory of God. Bad haba phi peit ïa ka dur khmat ka jong i, phin ïohi ka burom ka jong U Blei. In spite of the presence of all the problem in her life, Wat hapdeng jong ka jingdon jong kine ki jingeh shibun ha ka jingim ka jong i. She handle it because she know how to cast all of her burden upon the feet of Jesus. Hynrei i teh lakam ïa kita baroh da kaba i nang kein kumno ban bret noh ïa ka jingkhia ka jong i baroh ha ki kjat ki jong U Jisu. Day after day, weeks after weeks, month after month. Na ka sngi sha ka sngi, na ka taïew sha ka taïew, na uwei u bnai sha uwei pat. Early in the morning, she will pour out her hearts upon the Lord. Dang step in theh ka dohnud ha U Trai. And you know what? The Lord did a great miracle in our family. Bad phi tip kaei kaba U Blei u leh, u wallam ïa ka kam ba ha ka longïing ka jong ngi. Some people who we supposed to pay them, Ba don katto katne ngut ki briew kiba ngi donkam ban siew dep ïa ka ram. They just forgive my mom. Ki la shu map noh kumto ïa i mei jong ngi. He said, "I forgive you just like that." Ki ong ba ngin shu map noh kumto, ngi map ei noh kumto. And the few lakhs of rupees that she's supposed to pay, the Lord blessed her, and somehow she can pay every month until all of the debt is completed. Bad ïa kita kiba dang sah katto katne ka pisa, U Blei u la kyrkhu pat ïa i ha ka kam bad i la lah ban siew dep ïa kita baroh. And day before yesterday, when I met her and while we were sitting, Bad mynshisngi haba nga shongkai ba nga ïakynduh bad i. And she told us about the things that she is going through in the past. Bad i la ïathuhkhana ïa ngi shaphang kita kiei kiei kiba i la ïaid lynti ha kaba mynshuwa. She said, "The Lord has been so good to me now. Bad i ong ba U Blei u la leh bha shisha ïa nga mynta. I have no debt to pay. Ngam don ram shuh, wat khyndiat ruh. And I feel I am very rich now. Bad nga sngew ba nga dei kaba riewspah bha mynta. I'm a wealthy person now. I'm a wealthy person now. Nga la long ka briew kaba riewspah mynta. Because I have food to eat every day. Namar nga don ïa ka bam ban bam man ka sngi. Even though I do not have lots of money, Wat la ngam don shibun ka pisa. I have my Savior who take care of all my needs." Hynrei nga don ïa u Nongpynim u jong nga uba tip lut ïa ka jingdonkam jong nga. Can you say, "Praise the Lord"? Phi lah ban ong ïaroh ïa U Trai. Hallelujah. Hallelujah. This is a life-changing testimony. Kane kein ka dei ka jingphla mynsiem kaba ai ka jingkylla. Let me tell you, if you have burden in your heart, Shah ba ngan ong ïa phi, lada phi don ïa kano kano ka jingkit ba khia ha ka dohnud. If you're going through any circumstances in life, Lada phi ïaid lyngba ïa kano kano ka jingïaid lynti ha ka jingim. If you're filled with sorrow, Lada la pyndap ïa phi da ka jingsngewsih. You must remember what Jesus has done on the cross. Phi dei ban kynmaw ïa kaei kaba U Jisu u la leh halor jong ka diengphna. You don't have to carry all of the sorrow upon yourself any longer. Phim donkam shuh ban bah ïa kano kano ka jingsngewsih ha ka jingim ka jong phi. You must just simply cast all of your burden upon the feet of Jesus. Phi dei ban shu bret ïa kita ki jingkit baroh ki jong phi ha ka kjat ka jong U Jisu. Can you say hallelujah? Hallelujah. Lift your hand and say hallelujah. Rah ki kti ki jong phi bad ong hallelujah. Oh, praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. Today I believe God will set somebody free. Bad mynta nga ngeit ba U Blei un pyllait luid ïano ïano. I believe the Lord will heal somebody today. Nga ngeit ba U Blei un pynkhiah ïano ïano. I know this is not the message that come from me, it comes from the throne of God. Nga tip ba kane ka khubor kam shym la wan na nga, hynrei ka wan na ka khet ka jong U Blei. You don't have to walk out of this place the same person. Phim donkam ban mih kijuh ki briew na kane ka jaka. Believe and receive from the word of God. Ngeit bad pdiang na ka ktien ka jong U Blei. Believe the word of God and you will prosper. Ngeit ïa ka ktien ka jong U Blei bad yn pynroi ïa phi. And let's go and read verse 5. Te ngin leit ban pule ka dkhot kaba 5. Let me read first verse 4. Surely he has borne our grief and carried our sorrow. Shisha u la bah ïa ka jingkhuslai bad u la kit ïa ka jingsngewsih jong ngi. Now let's read verse 5. Te mynta pat ngin pule ka dkhot kaba 5. He was wounded for our transgression. Hynrei la pynmong ïa une namar ki jingryngkang jong ngi. He was bruised for our iniquities. La pynlwit ïa u namar ki jingleh bymhok jong ngi. You know, there's a difference between transgression and iniquities. Bad ka don ka jingïapher hapdeng ka jingleh palat bad ka jingleh bymhok. You know what is the difference between transgression and iniquities? I want you to listen carefully. Bad nga kwah ba phin sngewthuh ïa ka jingïapher jong ka jingryngkang bad ka jingbymhok. Transgression is the sin that we commit with action. Bad ka jingryngkang ka dei ka pop kaba ngi leh da ki kam ki jong ngi. Iniquities is the sin that we commit with our thoughts. Bad ka jingbymhok ka dei ka pop kaba ngi leh da ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. The Bible tells us that God found iniquities in the heart of Lucifer. Bad ka ktien jong U Blei ka ong ba U Blei u la shem ïa ka jingbymhok ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong u Lucifer. So the Bible tells us that both of these sins produces curse in our life. Bad ka ktien jong U Blei ka ong ba kano kano na kine ki pop kan wallam ïa ka jingtim ha ka jingim ka jong ngi. Whether we have transgressed or we have just committed iniquities, La ka long ka jingryngkang lane kano kano ka jingleh bymhok. Sin is sin. Ka pop ka dei ka pop. And the Bible tells us that Jesus was wounded for our transgression. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong ba la pynlwit ïa u, la pynjngem snam ïa u na ka daw jong ka jingbymhok jong ngi. If you have committed sin with your action, Lada phi la leh pop da ki kam ki jong phi, that is called transgression. Kata ngi khot ïa ka ka jingryngkang lane ka jingpalat. And Jesus was wounded for our transgression. Bad U Jisu ruh la dep pynmong ïa u na ka bynta ka jingryngkang ka jong ngi. But if we commit iniquities, Hynrei lada phi leh ïa kano kano ka jingbymhok, I mean the sin of the heart. Ha kano kano ka pop ha ka dohnud. You see, many, many, many of us, maybe we have not commit transgression, but we commit iniquities all the time. Hooid, lehse bun na pdeng jong ngi ngin ym leh shuh ïa ka pop da ki kam ki jong ngi. Hynrei ngi leh ïa kane ka jingbymhok ha ka dohnud, ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi man la ka por. You see, in the old covenant, Phi i ha ka jutang kaba rim, the Bible says, "You shall not commit adultery." Ka ktien ka jong U Blei ka ong, phim dei ban klim. To commit adultery means to leave your wife and sleep with another woman. Ban leh ïa ka pop klim kaba mut ban ïehnoh ïa la ka jong ka tnga bad ban leit ban thiah bad kawei pat ka kynthei. Or to leave your husband and sleep with another husband. Bad ban ïehnoh ïa la u jong u tnga bad ban leit thiah bad ïa uwei pat u tnga. That is called adultery. Kata la khot ïa ka ka jingklim. But in the new covenant, Hynrei ha ka jutang kaba thymmai, the new covenant is more higher than the old covenant. Ka jutang kaba thymmai ka long kham hajrong ban ïa ka jutang kaba rim. Jesus said, "If you look at a woman with a lustful eyes, you have already commit adultery." U Jisu u ong, lada phi peit ïa kano kano ka briew da ka jingbra ïa ka khmat, phi la leh ïa ka pop klim. So this is called iniquities. Te ïa kane ngi khot ïa ka ka jingbymhok. In the old covenant, the Bible says, "Thou shalt not kill." Ha ka jutang kaba rim, ka ktien, ka hukum ka ong, wat pynïap. To kill means to take with a knife or any harmful weapon and then kill that person. Ban pynïap ka mut ban shim da ka tari lano lano lane da kano kano ka tiar pynmynsaw bad ban pynïap ïa uno uno u briew. But in the new covenant, Hynrei ïa ka jutang kaba thymmai, Jesus bring this law more higher, at a higher level. U Jisu u wallam ïa kane ka hukum ha kata ka bynta kaba kham hajrong jong ka. In a more higher standard. Ha kata ka kyrdan kaba kham hajrong. Jesus said, "If you hate anyone, U Jisu u ong, lada phi isih ïano ïano, you have already committed murder." Phi la dep leh ïa ka pop pynïap briew. If you hate someone, Lada phi isih ïano ïano, you are called a murderer in the new covenant. La khot ïa phi ki nongpynïap briew ha ka jutang kaba thymmai. That is why in the old covenant, people consider only transgression. Bad dei na kata ka daw ha ka Jutang kaba rim ïa ki briew la ñiew ïa ki tang na ka jingryngkang. But in the new covenant, God even considered the iniquities. Hynrei ïa ka Jutang kaba thymmai U Blei u ñiew ruh wat ïa kane ka jingbymhok. So, right from heaven, God kicked Lucifer out of heaven because of iniquities. Te naduh na bneng hi U Blei u la shop noh ïa u Lucifer na ka daw jong ka jingbymhok. Because he think in his heart Namar u la pyrkhat ha la ka jong ka dohnud that he will take the place of God. ba un shim noh ïa ka jaka ka jong U Blei. He has not yet taken the place of God. Hooid, um pat la shim ïa ka jaka ka jong U Blei. But he only think in his heart. Hynrei u shu puson bad pyrkhat ha ka dohnud. But then God cast him out of heaven. Hynrei U Blei u shop noh ïa u shabar na ka bneng. So today I want to remind that we are all living in the new covenant. Te mynta nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ba baroh na ngi ngi la im ha ka Jutang kaba thymmai. Under the new covenant, almost all of us have committed adultery. Bad ha kane ka Jutang kaba thymmai baroh na ngi, la jan baroh na ngi ngi klim. In the new covenant, almost of us are called murderer. Bad ha kane ka Jutang kaba thymmai la jan baroh na ngi yn khot ïa ngi ki nongpynïap briew. But today, listen to the word of God. Hynrei mynta ka sngi shahshkor ka ktien ka jong U Blei. The Bible says he was wounded for our transgression. Ka ktien ka jong U Blei ka ong la pynjngem snam ïa u na ka jingpalat ka jong ngi, na ka jingbymhok ka jong ngi. And he was bruised for our iniquities. Bad la pynjngem snam ïa u na ka jingbymhok ka jong ngi. Let's read verse 5 as it is. Let me say it again. Te ngin ïa pule ka dkhot kaba 5 kumba ka long. He was wounded for our transgression. La pynmong ïa u namar ka jingryngkang ka jong ngi. And he was bruised for our iniquities. Bad la pynlwit ïa u na ka jingleh bymhok jong ngi. So I want you to understand. Te nga kwah ïa phi phin sngewthuh. None of us are worthy to stand before the holiness of God. Ym don na ngi iwei ruh iba dei hok ban ïeng ha khmat ka jingkhuid ka jong U Blei. Unless we humble before the Lord Jesus. Lymda ngi pynrit noh ïa lade ha khmat jong U Jisu. So he can cover us with his grace. Khnang ba un lah ban tap lin ïa ngi da ka jingaiei ka jong u. Can you say hallelujah? Phi lah ban ong hallelujah? Today I want to remind you. Mynta ka sngi nga kwah ban pynkynmaw ïa phi. You don't have to feel guilty of your past sin. Phim donkam shuh ban sngew lehraiñ ïa la ka jong ka pop. Satan may accuse of your weaknesses. U Soitan un wan ban mudui ïa ki jingtlot ki jong ngi barabor. But today, before we partake from the Lord's table, Bad hynrei mynta shuwa ba ngin shim bynta na ka miej jong U Trai, through the blood of Jesus, lyngba ka snam ka jong U Jisu, he will cleanse our transgression. Un pynkhuid ïa ka jingryngkang ka jong ngi. And he will cleanse our iniquities. Bad un pynkhuid ruh ïa ka jingbymhok ka jong ngi. Can you say hallelujah? Phi lah ban ong hallelujah? Lift your hand and say, "Praise the Lord." Rai ki kti ki jong phi bad ong ïaroh ïa U Trai. Some of you may have a heart full of envy against somebody. Don na pdeng jong phi, phin dap da ka, phi don ïa ka dohnud jong ka jingbishni ïano ïano. Today, humble yourself before the Lord, because this is sin before God. Mynta pynrit ïa lade ha khmat jong U Blei namar kane hi ka dei ka pop ha khmat jong U Blei. We are all just like Barabbas. Baroh na ngi ngi long hi kum u Barabbas. But we can be set free. Hynrei yn pyllait luid ïa ngi. Through the blood of Jesus. Da ka snam ka jong U Jisu Khrist. If you believe that, shout amen. Lada phi ngeit ïa kata ong amen. Hallelujah. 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 All of the lustful thoughts in our minds will be cleansed before we partake from the Lord's table today. Baroh kita ki jingsngewbha ïa ki jingmut jingpyrkhat ki jong ngi, yn pynkhuid noh ïa ki katba ngi dang shim bynta na ka miej ka jong U Trai kane ka sngi. And all of the sins that we have committed in life, I believe the Lord Jesus will wash right now. Bad baroh ki pop kiba ngi la leh ha ka jingim ka jong ngi, yn pynsait khuid ïa ki ha kane ka sngi. Can you say, "Praise the Lord"? Phi lah ban ong ïaroh ïa U Trai. This is not a place for perfect people. Kane kam dei ka jaka na ka bynta jong no jong no ki briew kiba janai. This is a place to make all of us perfect. Hynrei kane ka dei ka jaka ban pynlong keiñ ïa ngi kiba janai. Let me say it one more time. Shuwa ba ngin ong sa shisien. This is not a place for perfect people. Kane kam dei ka jaka na ka bynta ki briew kiba la janai lypa. This is a place for God to make us perfect. Hynrei kane ka dei ka jaka ba U Blei un pynjanai ïa ngi. If you believe that, lift up your hands and say, "Amen." Lada phi ngeit ïa kane, rai ki kti ki jong phi bad ong amen. You may feel imperfect. Phi lah lah ban sngew ba phim long ba janai. But the Lord will make you perfect. Hynrei U Blei un pynlong janai ïa phi. By his blood. Da ka snam ka jong u hi. And through his body. Bad da ka met ka jong u hi. And by his grace. Bad da ka jingai ei ka jong u. You and I will be made perfect. Ma nga bad phi yn pynlong janai ïa ngi. Shall we all stand on our feet right now? To ngin ïa ka ban ïeng ha ki kjat ki jong ngi ne ka khyllipmat. Oh, thank you, Jesus.